Ubak Preston Tunsau National Vice President ke National People's Party ulakan thok Jorya Artali ki seng bahalang ha kejala kata ya ke Hinyau Trap Youth Council bat ya ke Hinyau Trap Integrated Territorial Organization halor ke jing dawa jong ki bo menteri rang ba jong sarkar jala pathamai banwan undai bet na ki constituency ki bahap harilum khasi bat jantia habakran sikilat pathai kubor roong bakam long ban penya phejat benrio bat hab ban buram ya karai upat ba Kawai ke isu dia kerteng long ba day ban yo chief minister khasi haka jela mikla jongi ya kaniru ni haban respect ya ka mandate jongi ba piong na Karu Hills piong na Khasi Hills piong na Jainte Hills ni haban respect ya ka ek mandate ka ba ola ai den rei ba pin kni jubor pa ya kata ka hok jong ki ba indong tepu ngatrai kalom kai ka bom internet la kum nuruk kini ke de basanga bat nila ai ko ada ka batenge bakal lo kaan kade ban sim kia kini ke ba kanum don ka jing thut kanum don ka lo another bat kanum don lu ka jing sim ka bu hang ni hang tai tena ka liang jong ka party ka bangakwa ban pensyai ki ba jong jela mikla pero ko ngim dei ban long komunal uchi pinsta lo de nas napo garone na khasine jantia nrei udei hi unong bekalaya tikata ke jing ong bakwa na kaliang jogi khasi ka banang kong ka bangakwa ban pensai hang ni ro kat banang ong kong ta ngi nang ya pai cheni ni don lai pun rusi ki parti nang mi chenang ni habaki snow long concern hodu kata kita ki seng balang kum ka hitu kum ka ka we ka de hitu bat ka baar ka de ka HYC ngang so ban ong balai kim sim kia haswa ke election pensai ki pai ba de pensai ki parti ki khot lang ye ki ba kila ban let's say ban ya join lang le ban don tang ka parti rei andal adep election ki persang ban pensutu bakla na sutu bikin don kata ke meeting kap na sutu kan don kata ka ke ba ke movement ke jogi hakaba kani parok ka de tang ka jing pen thami tang ka jing sim kabu na kamenta ka interest jong nore jong lo lane jong ka nore ka ko political party ngakren na basai ko mopi namar kim dei su kiseng bhalang na thik kum ki dei ki political wing jong ki party ki nore ki no ki political party ki badon hang ni hapok mekala na pensai pajba na ka daw baki pajba gen sotu kin sngob haru ban bisa tha ya ki ba kum kini ki jat kun hun ki ba kum kini ki jat group ba la kum no ngin burong ya ka mandate ya ka jinjit jong ki pajba jongi ha ka jela bekala jongi barokawi kata kade ka bang kwa pentikna hakaba la kum no ki pajba ki dei ban songtu ki dei ban husiar dei ban don kum kan ka jajing snow ban pelong komunal habdeng khasi habdeng Karu habdeng Jaintia hakaba ngatrai ya kan ngin mala ban sha lano bakan jia kum kan ka jajing jia te nak kadau ngakwa ban pensai leng ba jompi inong thokot kubor snow ba pensai bahaya ni namar ba kumo opi kini ke kim dei ban jia su bat ngiru na kaleng ka sarkar ngin simkhia bakum kini gijai kim dei ban jia nang ne sakman namar kani bro ka dei tang ka jing sim kabu haka kerteng jong no re jong no ban pen rumar jengmut ya ki pajba namar kumbang ong pi menta ka parti ka betmai kum ka pi piru ngi burom haba upai ba ujit nga so bonong ngi burom ya kata ban ngangai skem bagi nong ya lap ki dei ban burom ya ki we ki consensus ru haba upai ba galadi ki lek ban jit marwei ha ki jaka kendong jong ki polling station ki ba pher dia kata ka dei ka bang akwa banong bat ru ngan ya thu ya pi kalong bangi haka neutral jong udeng benai ngin le ya ka swearing in haka pon step haka ba honorable prime minister ni community but kumju honorable union home minister kin wan ya ka ban sakhila haka jela jongi bat kan long ka burom ka bakrau kat u prime minister kat union home minister bakin wan ban sakhi le ni ban ya don lang berkat bani ha ka swearing in ceremony ka bangin sa pelong ha ka neutral jong uneup nai ba manta
Hakaway pat kaliang uba Preston tensong udah ba penram ya kajing jia sya yang ding ke office tray kam uba Methodius dekar UMLA ke Mountain Road bat kum juru kajing sya kawang petrol bom ki yeng bahayeng jong uba Sakler Wajri UMLA ke Mount Hat Raisan hakamiet jong ke laitari ulber arja pulai namar kajing ai jing kersyan ya ke NPP ban thau sarkar ula ong badon ki brio ki bakwa ban knit jubor ya ke rukam sensyar pat ba bat kum juru ya ke riti sensyar Badon kecing berngem kecing bersit. Bat kani kadai kasin ka bang atrai ka bang ampat jo ikot ha kani kai. Juk ka bang mentah ka ban dami hadu ban lek bread do petrol bom ban lek thang yeng thang sen. Ngatrai kani kadai tren ka ba internet. Na kaliang jong ngi ka parti ngi kondet ya kani kecing le bat ru nga i ko madon ki chat beriu. Ki bamut penban ban keni lene ban sim da kabor ya ka demokrasi ya ka constitution ya ka proses ya ka ba upai ba ulajir kerbang na ka benta ban pha ya ki nong yalam na ka konstitusi ba pher bro ru putuli na ka benta ban ya tai ban ya sai bat ru ban mi kmat na kaliang jong ki konstitusi paro hapo kador barang te hapo Meghalaya Legislative Assembly jana kaliang jong nga na kaliang jong ke parti ni condemn ya kan ke jingle bat nga imat don manure manu ki don ki seng ki ba i dei su ban ong ba ki dei ki seng balang la i kom ki dei ki jap political wing jong ki political party haga ba ki pendon kam bakla ya kini ke te na kaliang jongi na kaliang jonga ngaso ban ong ba tapen syai pai ba ki pai ba kim dei ban sung thu bakla ki sung thu ba ma ki bat utu u MLA bat ki la debjit bat kam dei ban don kanu kono ka force ka ban le klumar na ka benta ka jing thau li ko sarkar kani ka jia na marba ka don ka jing thumu na ka benta ban ong ban le jubor le ban tan jubor na ka benta ban thau ya ko government te na kaliang jong ka parti na kaliang jongi ya kani ni condemn ba mbit ban le da kani ka dur da kani ka lenti namar ba phipun plumar kli ya upai ba jong ka jela pro ka wei ka issue ki ya ka kerteng long ba dei ban yo chief minister khasi ha ka jela mi kla jongi ya kani ru ni haban respect ya ka mandate jongi pai ba pi ong na karu hills pi ong na khasi hills pi ong na jaide hills ni hab ban respect ya ka ek mandate ka pai ba ola ai den rei ba pin kni jubor pa ya kata ka hok jong ki pai ba ki dong thepu ngatrai kalom kai dei ka bom internet la kum nuru kini ke ki de ban sanga bat ni la ai ko dar ka batenge bakalo ka an ka de ban sim kia ye kini ke ba kanum don ka jing thut kanum don ka law honor do bat kanum don lu ka jing sim ka bu na ka menta ban ong ban le jubor le ban tan jubor na ka menta ban thau ya ko government tena kaliang jong ka parti na kaliang jongi ya kani ni condemn ba mbit ban le da kani ka dur da kani ka lenti namar ba phipun plumar kli ya upai ba jong ka jela pro ko